Biret hapoh. Biret shabat. Amdasi. Ha? Amdasi shabat mesti ka seng ong, mesti ka seng na. Ka seng ïu? Te dohok kren ka ini briew. Hello. Hello? Oi, ba. Oi, oi, na ka seng ïu phi sia? Ha? Dei na ka seng ïu ba ïa pan pisa? Oh, kini, UHM, UHM. Long na ka dei? Namar ba peit mynta mo, la kiew dor palat kani ka jhur, ka dor jhur te. Ha, ha. La rem palat, la rem palat ka dor jhur. Ha. Te ka mut ba ki kali ba ïaid khlem challan. Ha. Khlem challan te don tang ba challan do, tang ba challan dei ba paka challan te. Ha, ha. Te mynne ruh shakhmat ka jong phi, ïaid san tylli ki kali. San tylli tang ba, saw tylli ba biang challan, tang ba bym biang challan, tang ba kilo ta la shah fine hi. Shah fine de shah fine bun, te shah fine tang hynriew dud tang ba ha kane ki la pynbiang challan hi. Ha, ha, ha. Na kata ka daw, ngi trei kum ka seng ngi trei mynta kaei, mynta paidbah. Ha, ha. Te ko, na kata ka daw. Nga dei working president mo, jong ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association mo. Ha. Te kaba leit ka kali, ka leit beit ka rud challan jong ka seng hi. Ha. Ka peit ïa tu ka seng. Te ha kano ka rukom ba katu kali ka don ne em ka rud challan jong ka seng, nga kwah ban tip kata. Challan ha nga ba ban mynta ka challan jong kani ka kali jong phi mo. Hoi, hoi. Don ka challan hangne tang ba ym dei ka challan ba paka te. Ka challan te na kata ka daw ba phi sngewthuh. Phi ruh dei Khasi, ngi ruh dei Jaintia, shi mutdur para Khasi mo. Hoi, hoi, hoi. Te ka mut ba peit mynta la kiew palat ka dor jhur. Ha. Sngewthuh. Te ka mut balei kiew dor jhur, tang ba ka challan kim don challan re ba supply. Wat mut re shi mut o katu ka jhur la supply sha Assam. Ha. Assam ruh ki dkhar ruh dei ki snam hi. Ha, ha. Sngewthuh ba. Ha, ha. Na kata ka daw ngi ka seng kum ka mut ngi hap donkam ban trei mut, ngi donkam ban trei mynta paidbah. Oh, long phi kwah ïa kaei pat nga kwah ban tip sha, long phi kwah ïa ka bill challan ne ka rud challan ne phi kwah? Ngi kwah ïa ka challan de ba paka te. Ka ba paka kan katu kaba la, ka challan kaba la dei ba paka kani. Ka wai bill ym don re. Ka bill ïa katu. Ym lei lei re lada phi ong kumta to. Te ïa mynta ngi lah ban pynlait tang ba ïa ka bai bat ngi ne te to ai tang hynriew dud la biang hi. Te nga kwah ban tip ba ngi ïaleh ïa ka ocean ngi pynïaid ïa ka mar Red, ym ba na dkhar ngi pynïaid na ka mar Khasi mo. Ngi ka Jaintia baroh. To phi ïohi ki wan lut ha ka ocean ngi. Ha kano rukom namar u jhur u bym don tax mynta phi sia phi ïakhrong, nga kwah ban tip ïa kata ka. Shi mut kumne phi. Phi kheiñ ïa ka mar Red. Te balei kiew dor pat ka mar haduh kane? Na ka daw aïu ba kiew dor ka mar to phi batai ïa nga hynriew, lada phi lah ban batai ïa nga hynriew, nga lah ban pynlait ïa ka kali jong phi mynta mynta. Ngan batai nga phi. Phi ka seng, dei ne em? Phi dei ban kmen lada kiew dor ka mar Red jong ngi Khasi Jaintia jong ngi. Hiar phi dei ban ïakhih kein. Kumno kiew dor ka mar phi ïa sngewsih. Nga kwah ban kylli ïa kata kein. Ngi kata pynhiar dor ïa ka mar ka mut ngi shah kyrwit ha ka sorkar. NGO ngi shah kyrwit. Lada kiew ka mar pat shah khrong tax. Ha kano rukom pat. Lada ngin pynhiar ïa ka mar ngi shah kyrwit ha ka sorkar. Ong ba ji. Ngim ong re ban pynhiar, ngim ong re ban pynkiew mo. Buh ka dor kum ka por ngini ma da dep kein. Por kum da dep no. Namar mynshuwa ngi kum ka seng ngim bat re ïa kali ki jhur mo. Ha, ha. Ngim donkam re ban bat. Ha. Ha? Ha. Namar ka jhur ngi donkam ban bam. Ha. Tang ba peit ki kynthei khynnah mynshuwa mynta ki leit sha ïew sha hat. Te ka mut la kiew palat ka dor jhur. Ha? Peit ki dkhar ruh ki leit sha ïew sha hat ki la kiew palat dor jhur. Dkhar ruh dei ki snam jong ngi. Wat kren ïa ka snam te. Ka ngan ong ïathuh nga ïa phi, u jhur dkhar u long sha ri thor. Phi dei ban tip kata, tang ka sboh ruh ym bam. Kane Khasi Jaintia ngi khlem sboh u mih. Khlem dawai u mih. Te kumno un ym rem, te ïathuh phi ïa nga. Te ong phi kumno mynta to? Na ka liang ka seng ngam sngewtynnat ba phin ïakhrong pisa, nga kren shai ïa kata kein. Ngim donkam re pisa te, lada biang challan ngim donkam re pisa, sngewthuh. Oh, te leh na kumne ba namar phi dei NGO, nga ruh nga dei NGO mo. Phi NGO ke, NGO kyrteng aïu ke NGO phi? Mo. Ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier. Ha. Leh na kumne. Shet ka road challan jong ka association, lada phi kwah leit ai FIR beit sha thanat. Balei u rem u jhur. Buh jingkylli hangta kein. Te register case dei mynta ka association ngi. Lada phi ong ba shnong wit ngin ïa sangeh thep jhur baroh. Biang, biang, biang. Na kata ka daw. Ïa, Khasi Jaiñtia. Ka mut long ba na bun ba khlieh pat. Ngi lada phi ong phi thut, lada lah u jhur phi thut. Mo. Lada im ki Khasi, ki Khasi ki Pnar ki im ba lah u jhur, phi ba ngi hap khrong tax, ka bym ïahap ruh kein. Lada phi ba u tad u jhur, ka mut phi shim kabu phi sia ki nongkhaïi. Ha. Ka mut ha kata ka por phi na khrong tax nga ïahap. Nga kyrshan ïa kata ka jingïakhrong tax sia. U rem u jhur te ka mut ngi ïap ngi. Haba ki ïap nongkhaïi phin khrong sa phi sia ka tax ngi lah ba shong em. Dei, dei kata. Khrong ïa kali dkhar ne kali Khasi ruh ngan ïathuh nga ïa phi. La phi shim 500, ka mut kin plus ïa ba kali 500, namar ba hangta 500, hangta 500, ha pulit 100, kin ai jingkheiñ ïa ngi, ka mut kin plus ïa ba kali. Ka mut ngi ïap mano ngi hap khñiot ïa nongrep pat. Lada ngi khñiot ïa nongrep pat te mano ban rep shuh pat ïa ngi. Dei ïa kata. Tip ka Khasi Jaiñtia ngi, 80% ki dei ki nongrep suda. Lada ngi mut ban pynïap ïa nongrep te ngin ïaleh ïa u kein. Ka kam. Namar ngi ba, balei ngi bat te ka mut ba ki u dor palat ka jhur cha ïaw cha het mo. Em, kata ngan ïathuh nga ïa phi, phi dei ban kynmaw namar ba mynta u jhur u mih na ka Khasi Jaiñtia. Te, to, te. Te ka mut phi shim number phone jong nga te sa ïakren pat. Te to ïa mynta hi te ba bat hangne te ka mut te sil tang ngin dut la biang hi to. Te sa ïakren pat. To kaba ïa phi ïa to shim noh 200 baroh kawei kali to. 200. Kaba phi kwah nangne shakhmat ban shim. To. Te shim noh markhmat ban ngi ruh. To, dei, dei, dei ba ïa ta mo. Mat, to shim number phone nga, shu ïakynduh markhmat. To, to. To nga shim number phone na ine ba mo. Shim ba ïa. To kren ine ba, to kren ine ba te ngan shim 200 to. To, mynta shim to shim 200 to. To, to, to. Shim ba. Shim ba te ko ngi mo, number phi shim tam. Nai. Nai. Hello. Oi, oi. Ai ka, ai ka, ai 200. Ha. Ta. Ai ka, ai 200. Ba ngin ïa peit pat. Ngin ai ba ïa pat. Ta. Ta, ta, ta. Kalau sha. Ta, ta. Ka seng ïu, ai ngan kren ïa phi. Ha? Ai, ka seng ïu. Ha? Ha? UHM, UHM. Oi ba. Ka seng ïu ba. UHM, UHM ngi ki president, central body jong ngi, u Charlie, Charlie. Central body ha Shillong. U Charlie ïu. Charlie te namar nga tip tang kata te namar nga kum u assistant secretary. Phi dei ku te. Te phi ai number phone jong phi, kano number phone jong phi? Tho, tho, 8132. Tho, kano? 8132. 8132. 00. 00. 78. 78. 80. 80. Ka head office phi don ha ba? Oh, ngi don ha Khliehriat, ngi dei jong ngi East Jaintia de. Oh, Jaintia kein. Peit lawan. Ta, ta, lawan phi donkam ban ïakynduh nga, to ngi. Ta, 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 ba, nga thuh ta ïa jingkren ta, ta, ta. Na ka 200 ba ka ktah mo, ba. Ta, ta, kren ta ba to, ong ai 200 ta. Ka miet to kam pher. Ta. Lada phi kwah ban shim biang, lada phi ong ba phi dor jhur, ngin ïa Ta. Ta ba, ta, nga thuh jing